Kupa jingi bah bling blay badak daga jingi baga jingi snake man bat snow ini kupa bi chunga ling ba chungi ka por ka ko floor ha ba mela sha ini mki kon bi shakri ki jomi bi yo ya ban shakri man tan muro me ka tan ke jomi ki tura ka ho itu tura bi mela don kan bas dam chaka ni jing shakri ha da wai no ko ni kupa bi chunga ba ni ka por ko tura ka pha yon ra ni ki jing a she ka kam ka jomi ko ki long tan kin dia ko tura ka pha ki long ki jing ka khu ki jomi ba mela ka khu ling ba ki jing tre ki jing ta ko jing ba tam kin dia ni wan ra ki tura ka pha sa ka kam ka jomi ka ban yo an dan kam ki ko pha bi chunga ha ka no ka ban ta ka ba ka shakri ka jomi kan yo ko tura ka pha man dan kam man long na ban ta ban ra egalama ka gospel ko jomi kham shaneng ba kham shalor ban panjari egalama ka gospel ko jomi hasla jomi ko thai trai bi chunga ban ke khui gi jing ai ko pa bi chunga bikin long gi jing ai ko trai ko pha ki ban man khrao ke ko pa bi chunga hasla jomi ko thai ki ko pa bi chunga jisu ba ko tor ba ka wai no ko trai ko pha ina wan ko pa bi chunga ban wai ban ko pa ka teng ko jomi ko pa bi chunga ka ban man kat ba ka jing im ko jing ko pa bi chunga pi khoi ki jomi dan kam ni jing lam ka jomi kin ko trai ko pha hasla jomi ko thai kin ko jing lam ko jomi kin urin hat ni kan man no kin ko pa bi chunga ba tham tam e ana dap da jing men ka ba khrao bang yo skang ko khubor ling ba ka shakri ka jomi ilong ki khubor ko pa bi chunga ban kar sim thia ka men sim ka jonga ko pa bi chunga mangalang la ko pa bi chunga ni shak pat ban ngai im ko jing im ka ba hok ka ba khoi ka ban so ba tan ni me ba menang thoi ki jing na jing palan ibang ila let no shadin ko trai ba ki bo ban so si me trai bi chunga menai ka khui ka shakri ka jomi ka reality si ba kanang la ban sa me ka khubor ko pa bi chunga ba kanang la ban be ki sampai ko trai ba ba kita ki sambai ki bala ha ka shuntur ka jongka ki bala mi ka shuntur ka jongka la ka don ko jongka kin ha ka ta khando ko sabo ki ko trai ba ki bala ki do no ko jingi bi da mi ki sambai ki bala ko sha ka rio phau sha ki ba shi spa sha ki ko pa bi chunga ba ring ba ki ko por ngin yo ban pendan kam nang ba ka jingi im ko jingi ba man la ka si ba ka ba wai no to da ai ba ka jingi e ki trai bi ki express ka jingi ba ka jong play pa ngan bom ju ko pam ju ko la ba ka jingi so ki so ka thiam ka jong play men si ma ko ni lai ho we play ki shong sa kar hai ba ki ri khu ki ba don hang ni ba ka le sa la ju ba thai na do ban ta ha la ka ta ro amen ba kum ju